Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga, Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da une u mango milkshake sabza. Te nga la ot une sohpieng kumne, long mynta ba pahuh sohpieng mo paralok, te ngin ïa shet da kawei ka rukom pat, ngin ïa leh da kawei ka rukom pat mo. Nga la ot kumne long ba kan kham suk ba ngin ïa weng da u snep. Ngin da la dep ot kumne ne, te ngin sa shu blend noh ha ka blender mo. Ym dei katu kaba ni palat, te sa ai lang bad kane ka dud pat de shi pela nga ai. Da la dep nangtu sa grind. Da phi sngew kum une u sohpieng um da thiang palat, te phi lah ban ai shini ruh khyndiat. Peit une u dei utu sabza. Shu ïoh hapoh packet, te phi lah ban thied loose ruh. Une em, dei ban pdem shuwa ïa une tang shi teng shamoit. Phi lah ban pdem mynmiet ne shi kynta ei kumtu ruh lah biang hi, da phi kwah ban shet kloi kloi mo. Une u long ba pynpjah bha ïa ka kpoh. U best ruh u best bha lada ngi ai lang bad une u sohpieng kumne. Da dih mynstep mynstep tu, ka kdang ruh ka kdang. Ïa kane phi lah ban dih mynsngi ruh. Te nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi mo paralok. Khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.